Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Ka nongbah Byrnihat ka don ha u pud u sam hapdeng ka Assam bad Meghalaya, kawei ka them, ar tylli ki jylla. Ha ka bynta jong ka Assam, don kumba 20 tylli ki karkhana, red category, bad ka Central Pollution Control Board ka la pynbna ïa katei ka thaiñ kum ka jaka kaba long critically polluted. Hangta ka don ka air quality monitor kaba la pynpaw ïa ka khubor ba la paw pyrthei. Ha ka bynta jong ka Meghalaya pat, don tang san tylli ki karkhana red category. Kajuh ka lyer kaba ïa bynta lang, hynrei ka jingmih jaboh ka ïapher. Dei na kata ka daw kine ar tylli ki jylla mynta ki sdang pynkhreh ban thaw ïa ka Joint Action